Bad kumba la ïoh lum jingtip na ki players jong ka Nongtyngngoh Sport Club ki la ïathuh ba mynne ka sngi ka jingpynmih umsyep ka jong ki ka la long kaba seisoh bad wan phai sha la ïing da ka dur ba phuh samrkhie. Kumba la ïohi ruh ba ki players na ka liang jong ka Friends Forever Football Club ki la doh ïap ïa lade ban ïakhun ha ka jingïalehkai kynjat bol bad ka Nongtyngngoh Sport Club, hynrei ka bhah jong ka jingjop ka leit hiar ha ka Nongtyngngoh Sport Club. Shuh shuh ka la long ka jingïalehkai kaba i shongkun bha haduh katta katta hapdeng ka madan Heh Mawlai Foot Mawri. Swiak hapdeng kata ka jingïalehkai, ïoh kynsan u Paswar Khonglikong na ka Nongtyngngoh Sport Club u la ïoh ban kynjat ïa ka bol sha ka gol. Kane ka la jia ha ka last step bad hashwa ka katto katne por ban ong put pynwai noh ïa katei ka jingïalehkai, ha ka kylla miet u Ricky Khongdup na kajuh hi ka team u la ïoh ban thep sa shi gol, ka la long 2 gol. Dei ha katei ka khyllipmat ba ka Nongtyngngoh Sport Club ka la wanrah ïa ka nam ka jingjop ha ka jingïalehkai, katba ka Friends Forever kam shym la ïoh satia ban pynkhih jar. Ïa kane ka jingïalehkai la pynïaid da ka KSU Umjaiur Unit mynnin ka sngi ha ka 1 tarik u Nailar.